Kene kedai ke Akashvani Shillong ke khubor ban puli da ilus tasim. Kene kilom kemat bekongsan jong ka khubor. Ka President Draupadi Murmu hnin kasngi kalasa me ki khusnam chikilai phaulai ngut kibrio bat kiseng ne chakapuli nakabanta ka chingpen kup board ki brio badon chingtuna hakit khotment hakaching rakhi yak International Day for Persons with Disabilities. Yakendo umentu rangba ka Meghalaya ukonrat ke sangma yakibrio ka Northern Block ha West Khasi Hills District kum shibanta jong ka CM Connect. Bat la rakhe ya ka sneaker pang shitlo perthai jong ki brio badon jingtuna hakit khotment ha usoso tham auditorium Shillong hnin kasi. Ka President Draupadi Murmu hnin kasngi kala ay ki khusnam jongkari nakabanta ka jingpen kupbor ki brio ki badon jingduna ha ki department shaki lai phaulai ngut ki brio bat ki seng bat jaga puli ha ka jingrakhe ya ki International Day of Persons with Disabilities arajar arphausaw ha New Delhi. Haba ajinkren ka President Murmu kala ong baya kinong yo ya ki khusnam menta la itu kum kinong muna ha ki emlang salang. Kala benram bada ka bapin kup board yaki ki wei pat ki brio bat ki seng bat jaka puli kila ban mi shakhamat nakabanta ka jingpen kup board ki brio badon jingduna hakit khotmet ka President kala ongru ba ka jingken tiu ya ka jing sengkam la jong haki brio baduna ki khotmet ka bakan tiu ya ki sam bat board jing la jongki da ka ba aikam ajam yaki kanyaram banang penyar bat penklan ya ka sap long nong yalam jongki. Menteri Rang Badu Narendra Modi ulong baka jingjop haka ba pentri kam yaki an bathamai nakabanta ki kambomman kasyong haki brio jongkari ula kren yakane ha Chandigarh hinan kasni haka ba Menteri Katanat Cooperation u Amit Sharu ula donlang. Haba ajin kren Menteri Rang Badu ulong baka jing pentri kam yaki an bathamai bayade bat ki kambomman kalong umau jam ubaklan ban pen urlong yaki jing tmu baka rite sen syari kala annut nakabanta ki nong shong shnong jongkari jongi. Menteri Korbari u Amit Shah haba ajin kren ulong ba yaki laitali ki an bathamai bayade bat ki kambomman en pentri kam habaro kawe kari hapo laisnem. Yakini ki an la thau da kinong India ha ka dor bar thau an jongkari India balapen wandur yaki bakin aya ka hok haki brio jongkari. Menteri Rangba ka Meghalaya ukonrat ke sangma hnin kasngi ulaya kendo bat yakren markmat bat ki brio jongka Northern Block West Khasi Hills District kum shibanta jongka CM Connect program. Kani ka block level community interaction program ka basan kalong sa uway pat umau jam banwanra ka jinga jan bat kibriw hakaliang ka sinsyar khadar banang penklan ka jing shanya jung kibriw ha ka sarkar bat ban sha skor ki jing e baper bakishnong ki yakendu bat banweng ru yaki. Yaka program CM Connect ladep ban pinlong habhairumbong habitasing ha adogre bat lasken blok nakabanta banang pinklan ki jingtre kam ka sarkar bat ru banya shimbanta ha ka jing shimrai habakren ha ka jing alang Menteri Rangba ulaban halo ka jingdon kam jong ka CM Connect na mar ka long kum karansan ha ka ba kinong shong shnong jong ka jalla kila ban pinsngau ki jing e bat kimat baper markmat ha Menteri Rangba. Menteri Katanat Culture and Tourism jong kesokar pedeng uke Jindra Singh Shekhawat hnin kasngi ulaya shimbanta hakabatan ya ka bombala shnada ka ding tali haka Hornbill Festival arajar arposaw kaba arposan hakisama kabadai ka Naga Heritage Village ha Nagaland. Habakran hakinong thokubor ushekawat ulong bakane katamasa kabalakin jo shak arpusan snem kalakalalong katamasa bala itu kum katamasa jong kitamasa hakaleng kaperthai kapapen I yakaput katem karwai kasyaw bat kalariti nakaleng perthai. Ulaya ro yo Menteri Katanat jo ka jong ka jalla utem jen imna along nakabanta ka jing tre shitom jong ban pinlong yakani katamasa. Menteri ulabataya ko Hornbill Festival kum katamasa ka bahetam jang kiriulum balaraki hakaperthai barok kawe bat ong bakani kan penklan ya ka kam jung okai Hanagaland bat hakathan chate lamingi hakisnem banwan.
Kene kadai ka Akashvani Shillong ka buan lam shapi ya ka kubor. Ban peteng biang ya ka kubor. Ya kasi kerpang shitul perthai jong ki brio badan jingduna hakit khotmen larake ha usoso tham auditorium Shillong henen kasi halor kapang ban pinyar ek jinglong nong yalam hapdeng ki brio badan jingduna hakit khotmen nakabanta ka lawai kabanya im kuntuplang Hakane ka jingrake balatip kum ka Empower Fest 2.0 lawanya shimbanta de kinong don banta na kaleng ka jala bala samru yaki adaptive chair na ka banta ki khna ki badon ya ka jingshitom cerebral palsy da ulat ka jala UCH Vijaya Shankar but umentri ka tanat social welfare uba Paul Lindo Yaki adaptive chair lawan lam da kajinga lang hapdeng ko office u commissioner for persons with disabilities ka Meghalaya Skill Development Society but ka State Resource Center on Disability Affairs. Ka Mairang Vidya Jyoti Inclusive Secondary School Sangshong da kajinga snok lang bat ki office sarkar bakantup ya ka DSWO, DSLA, DSEO na West Khasi Hills District bat ka District Hub for Empowerment of Women Mairang kilarake nen kasngi ya ka International Day of Persons with Disabilities kapang jong kajing rake kalong ban pinyar ka jinglong no yalam hapdeng ki brio badon jingduna hakit khotmet nakabanta ka lawai kabanya im kuntuplang habakran hakajia lang ikong VA nyota ilapan pau ka jingkimen badan kapto ka nengot nakikhana school ba minshwa kibalayo ek jingnang jing start ba khamshaneng bat kibalawan pai ban hikai haka school kabalong kum ka jing aiman sim yakikhana badang puli ilapan slur ya baro kikhana baki Kibadan la kijong kijing bambiang jongki hendrai kidiban aingu namar kijing kerku baki yo bakin sam ya kijing I jongki bat banyarap lem ya kitu kibadan kam jingeram. Umentri katanat puli puti jongki Meghalaya urakam sangma ulapadiang ya Bakajing kabalami ha Northeastern Hill University nehu kalakta shibun ya kajing la ban pentrikam ya National Education Policy NEP arajar arpo ulapan pau kajing sokya halor kajing kibami na kajing bamla banyamin jurlang kibalakta mtang ha nehu Hendrai wat haki college bapinyaso bat kanihu ru kibadan hakaleng kejala kibadan kumba prapotuli tam Ka Voice of the People Party VPP kalapalat ya kathup kerteng bakhatdu jongki kertong ki banya aireng na kabanta ki election sa Khasi Hills Autonomous District Council KHADC bat ka Janta Hills Autonomous District Council JHADC la ban pinkan mau bakham menshua ka VPP kalapan bana ki kerteng jongki arpo nyongun ki kertong Ka Henyo Tribe Youth Council HYC rengkat bat Kadisha Noston Cluster ka District Legal Services Authority ka Office jong District Tuberculosis Officer bat District Hub for Empowerment of Women jong ka DSWO West Khasi Hills District kilaraki ya ka World AIDS Day halor kapang shim ya kalinti ka badai haka program Dr. RH Basayomod ubalong District Tuberculosis Officer ulayathu bakidon kat kandaingut kibreo ha West Khasi Hills District kibalalap bakidon yak HIV AIDS u Dr. Basayomod ulabatay shay halor kumno la sumar ya kini kinongpang bat kantu yakipat ba bakideban ay ka jingkersyan yaki bat ban kiar na ka ba iben nekhenpo yaki haka ju kapor i Dr. W Sutanga ilabatay benya ba halor ka HIV AIDS bakan thup ya ka jing sapriang jing kidak ka jing pang bat kilat jingada bat jing sumar Kapto ko kubor kalakun na ka Akashvani Shillong haka po prabaji ngin so ba ka Daily Station na ka banta ka kubor haka katin Hindi ban pinbut pat na ka kubor haka katin pareng kene ka Akashvani Shillong